khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka VPP State Youth Wing ka la ther kylla ïa ka Kong Ampareen Lyngdoh, ka MLA na Laitumkhrah Constituency, halor ka jingkren jong ka da kaba ong ba ka VPP State Youth Wing ka shim kabu ïa ka jingïakhih ki samla pule ha nongbah Delhi. Ka VPP State Youth Wing ka pynpaw ba ka khlem shim kabu haba ïadei bad ka jingïakhih jong ki samla pule, hynrei hadien ba ki la ïohi lyngba ki lad pathai khubor bad kumjuh ruh lyngba ki rynsan social media bapher bapher halor ka jingleh donbor jong ki bor pulit bad ka jingbom naphang jong ki ïa ki riew paidbah, khlem da kheiñ snep shuh ruh wat ïa ki riew kynthei ba kin ktah kti, ka pynlong pat ba ki sngewdei ban leit sha nongbah Delhi ban ai ka jingkyrshan ïa kane ka jingïakhih, namar ka jinglait tuh jong ki jingkylli haba ïadei bad ka NEET exam ha shuwa ka por exam, ka ktah salonsar ïa baroh ki khynnah kiba pynkhreh ïa kane ka exam, bad kaba la sakhi ka jingdkhat jubor noh jong 21 ngut ki khynnah ïa la ka jingim na ka daw ka jinglait tuh jong ki jingkylli. Ka seng ka buh jingkylli ruh ïa ka Kong Ampareen ba hato ki khynnah pule na kylleng ka ri kiba kyrshan ïa kane ka jingïakhih, hato ma ki ruh ki shim kabu? Ngi kwah ruh ban tip ba ka NPP ka jah shano ha ka por ba kine ki khynnah ki shah bom shah tied ha ki pulit. Balei kam kren ei ei halor kane ka jingjia ha nongbah Delhi? Hato dei ba ki bun kam palat, ne dei ba ki tieng ïa ka BJP kaba pynlong pat ïa ki ban kbum jak, wat tang ban ang shi kyntien ruh kim nud? Ka seng ka la pynpaw ruh ba kum ka jaitbynriew kam pat klet ïa kaei kaba ka Kong Ampareen ka la leh ha ka por ba ka dang long ka Myntri kaba peit ïa ka tnat pule puthi jong ka jylla. Hato ka jingleh jong phi kam dei kaba phi shim kabu ban pyndonkam bakla ïa ka bor jong phi kum ka Myntri ka tnat pule puthi, ban pyndonkam sialieh ha kawei na ki exam pynrungkam nonghikai? Ki paidbah kim pat klet bad shisien ka sngi phin sa hap ban ai ka jubab, la pynpaw ka seng. Ha kaba ïadei bad ka jingkren jong ka ïa ka KHADC, ka seng ka buh jingkylli ba aïu pat kum ka Myntri ka tnat ka rep ka riang barim ba ka la leh na ka bynta ki nongrep, hato lada dei ba phi la trei hok bad thaw ïa ki policy ha ka por ba phi long Myntri, kine ki nongrep kata kin ym mad kum kane ka apot bad ka jingeh, mynta ynda phi la ïaid tang kum ka MLA, ktha bad bamkot, phi wad daw bad jlaw. Khatduh ka seng ka pynpaw ba kan ym kynran dien ban ïakhih lane ban kyrshan ïa kano kano ka jingïakhih paidbah haba ïadei bad ki mat jong ki samla pule lane ki mat kiba ktah ïa ka hok jong ki samla wad kam ruh. Nangne shakhmat na ka liang ka VPP State Youth Wing kan pynkhlaiñ ïa ka jingngeit khynra ïa ki tnat bapher bapher jong ka sorkar jylla haba ïadei bad ka jingpynrungkam, namar ba ngi ïoh jingtip ba ka jingpynrungkam kam da long da ka lynti kaba khuid, hynrei la shu thung jubor tang ïa ki katto katne kiba don jingïadei bad ki heh sorkar, da kaba knieh noh pat ïa ka hok jong kiwei.